KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kajia kopnya kali balbering berasnahi daki dieng kan salong hakisnong karang hakalai poterik uyayong arajar arpuar kasnong gabahab apo ka Maukenro Community and Rural Development Block kani kan day ru kajia kop ka baningkong agari India hakabaka karang Sports and Social Welfare Club kalabu ahmad ikatong ban penne pensa yakini kajia lekai kabaki kena red hakisnem ki bamenshwa ki jisong tenat bha hado kata-kata Hakaji keren bigila patai kubor hakala singi ublay jong kakatway teri uyayong arajar arpuar kinong penya jong kakarang Sports and Social Welfare Club kiliya thu baka jing penlong ya kini kajing kop kan long ru kumshi benta ban rakhe kajing dap san post nem ka jingyo ajila bapura jong ka Meghalaya shu kinong penya kila pentip baka khusnam nak benta kila adu akini kajing kop kan long da kasong pisa ka pasan po hajar tengka Maralo kajing rakhi ya ka statehood kajing dap san post nem jong ka jila Meghalaya mar kajing dap san post nem jong ni ka club kawai ni club temen kabarem ngi ngopha ban announce ya ka jing penlekai ni kali ball bring buat ya ka cycle ka jing thmu jongi ka long ban revive ya ka jingnya kali ball bring ka bang isem hakaleng gari khasi jaintia health but ngisem ba kane ka art banshna but ka jing sultanat banya aitik kali ball bring kala anak hamduna susu menta lengba kane ka jing organizing ni kane ka program increment ba kitu kinong shna kali ball bring kin yo kan long iki ungalat yo kam yo jam but hakawe dei ba ka cycling kane ka dei ka sien ka bra nangkong ba ki club ki individual clubs kin shim ya ka banta ban organize ya kane ka event ki rules kilong humne ka chassis jong ka chassis but ka body jong ka kali ka dei bandai ka ding kar boy steering but ki brakes plan puran kam dikiwi ki jajmar te ka tayar khamtam ki kwa ban kham stress angni ka long ba ki tayar jong kani ki kali ball bring kim dai ban palat ya ka shi foot ka diameter mar ka jingirban kam dai ban dunai ka rnc te ki palat ya ka tangin kin sha dos disqualify mar labun palat ki ba ngi yo query na ki try kali berkini kita itu ni kwa ban pendikanai kata ba ka chassis but ka body ke dei bandai daga dieng bandai daga steel ka tire bandai daga dieng tama ka jingreban kam dei ban dunai ka rnc but ka jinghe kam dei ban palat ya ka shipun udai mita but ka jinghe ajo kali kam dei ban dunai ka lai 4 kilo tire dieng plan pandai bol bering kali kit dieng jongki plan chem kelengri age group ngila shubu antat ba lakunong nongin bu 14 and above la long hi kila khlan ni ba nyat kali dia tang ba ikti khna ki barang hapo khat prasnam ngi ki haban sign ya ki haban wan ra ya ka consent form na ki parents ke jing advice ngi hani ngila ya prakhat hila islam kata gawai na ki measures ban address ya ka safety fishes kalong ba ya ki kali dieng ki participants ki haban wan ra ya kali ha ka art khndai terek shisni haswa ka jing lekai khnang bangin check ya ki tires ngin check ya ki brakes ber steering jingki nomor ba yo kim long fit ban ya race te kamdai hero ka ba ngin pen race up shisen pelalur borokhan kandai ka time race tamun pelai we ngin check ya timing jingki record jingki the fastest car takes home the cash kandai ka loop hajan man football te 4 km kasdang lai potrek te kinong sementara ki dei bandon arngut nam ta kawe kali tenadu pasdang hadu pasut ki dei banyak poi lang baro arngut kan kalau ada poi tamarwei kembut kila sari cek no katu kali sport by art khondai trek kapan pun poi kali sign ni ki forms save ki entry fee sans spading ka total price jong kane ka kali dieng kan dei san pojar total price but jong ka cycling ro kan dei san pojar ka cycling ngila one page mana kane ketu trails te ka one lap ka dai 6 km te kane ngila lit page lang bat kine ki bang ngila one apo national ting lit page nang ya kane kalti bakan long kawe ka ban long challenging ba na ta ka daw ngi jet ya kane kalti bakan long starting te ka dai mass start
te rei nang tu ngiyo ya ka surok khendiat rei babon hi kalong 90% ka dei off road plus rock garden kindan gitu te steep climb gitu barok kindan te ya kane kinle 6 lap te kemut kan poi haga sun lap long 5 kilometers 5 lap with 6 kilometer long 30 kilometers te ya katu hi ngila invite ya baro hi ke bawan baro all India te ngila ai hi kinotis maria dep ta kasing hingin ai no hi kinotis ya weru nang bangin yo ban kam wan na bun ki bana baro plus bat ki barla don lupa na ne kawi ngi ko ban khat ki bana bar na mang tang parala de nginam suthu hadu karno gitu te sakawero bakin yo jingtip karno kata ka national level bahkan ya match bahkan ke trail te sakawai pada yaki riders baro hi kide bende daki gear cycle nomor bagadan but steep climb but down section with root garden with rock garden ete kide ban biang ki brakes ki nadong sedang te sakawai pada kide bandan ki helmet ki safeguard jongi with proper shoes mderek ki slipper ne ki sandal itu ki namcha te sakawai pada kini ki riders kumbala brave ba banjob ne ba yakitu below 18 kide ban yo concern from the parents te 18 plus te kila ban register gitu sih boleh bang isim ya kabai entry fee kabai bang long ba ngin race bisa nama ta ke beb nam ta ki week chimpron kam ki ba kitu ki ba isim banta ki non kam ki beb nam ba ki chimbam jong ki narong sedong kitu ke ba ki ya kan lut ya ki ngim pat ya decide ra lor kata ka jing ka final dia ban champions menai ka concentration jong ki long ba ngin pendap choy kene ka registration narong sedong te kita kin sebut na dia ngin sepentip haka sport bobiang itu. Life trip. Cycling yang man sedang no riu biji mestan. Tiga kali ball bring nice po biji. Kawai ngalai tu mana kawai ka jingtmu kan long man revive ya kene ka dying art. Kene ka scene ka benengkong ba hai India ngin penlong ya kene ka card race lane ka race kali ball bring. Ka bangi ngilaban i quick ri sa Malaysia sa Philippines bagi penon kami kini. Impat kat kum ka kami peru ki kali tenre hangi kide biki indigenous build tamu ki kali ki biki shna hi ki try shnong ki biki chupunon kam ha ki being kid ter